is this who laid to rest? I've come to tell you this. Ngan ang yepi, lada pidei ki breu, ki baju sau tenat, ban sengap ya ki jingrai country song dan ki jingrai pareng ki balong sya jingmot bah ki balong dan mining bah bat ki ba pen sngau sngiam pen sngau siam jingsuk akamen siam jangi lada pi sai sengap kum kita ki jingrai so bah check ki jingrai naka channel jo ini ikong ibala tip kerteng kum ita ikong Gwyneth Alicia Maulong ibala pelaj jingrai be man ki por hapoka channel jong i bat ka bai pelaj ru kam dei ka jingrai ka bai ruai dak tin khasi hanrei ka deka jingrai ka bai larwai dak tin thareng bat ka ru kam ruai jong i ru kam lang chu kam ruai kiwe ki reu pai ba hang ne po jela jong i la ne ki reu pai ba hang ne po ka ri India jong i hi barok ka wei hanrei ka jingrai jong ini kong mau long kalalong sya katakan next level la ne kalai rengkat kerdan bagi nangruai naki line west jaka dekat pertai kumban suang na lada pimpat jubna siapang ju ini kong Gwyneth Alicia Maulong kamot kane ka deka video nak benta jong pi ki pai ba khnang ba pin itu ba pin kersyan ye i ba inang la ban kiu saprang bat kum juru ba ka pertai hi barok ka wei kan itu ini kong Gwyneth Alicia Maulong kum ita inang ruai iba best bah nang ne napok ari khasi jongi bat kumta kindiat nginya phai sepang ka story jeng ini kong ha ka ba ilaya lenti ha ka jing em jong i bat menta ila kala inong roi iba pau nam chaka jela Meghalaya jongi ha ka jing interview jeng ini kong Maulong bat ki nong tho khubor jangka kat khubor Shillong Times ini kong ile thu ba ka sin ka baning kong ba isdang ban kieu ha ka rensan jangka jing roi ban long kum nong roi kadai hakarta ka bakhat lai bat kadai haus nam siajar khandai spa phaphuai ha ka bai ne kong ka sin baning kong ilaki ho stage harakat ka gita bila let hapo ka hall jaka skol Loreto convent bai ne kong ilarwai daga jingrai pharang balong dena du ketika sengi ne kong ila danjing mot halade simet ba i kwa har ban long nong roi kum ba long lam ki pharang na ki line west jaka ka perthai ba ine kong la trestom la minat hop bat hadu kum ba live host nam jaka jingya inti jong i ha ka bai dei ban snai ki jing roi menta ine kong la ban pelai thiau ya ka jing roi ka ba ila thau ki ba long ki ba sngo tenat ki ba sngo shngiam bat ki ba sngo melong ba ban singapru hapo ka channel jong i Shuru ha bai dei baka jing em joi nei kong house nam arajar ar barhadu arajan reu la pelong yaka jaka ban pet yaki brege badan sap akilan ruai baka taka jaka ila ai kerteng da kata divas night kaba isat penlong ben adu snam arajar ar hadu arajan reu ha ponong ba Shillong kum si benta ban pet yaki kena samla khasi ke badan sap hakilan ruai line tem balong ru baha usnam arjar nyau bar arjar pra ini kong ila tripod hapo ka radio jockey lane kata ka radio ulala kabang ni sayo sngow hakipor menchua hapo ki radio badminta ini kong Maulong ila siam rise no nyalade ban kela nong ruai ba ila dan ru ya kaban hakabaya de ki nong ruai ken thai suda bayang ne kaban ka ba ini kong ila sna la ai kerteng lane la tip kerteng kum kata kaban mermaid bat ka jingruai ka ba ini kong Maulong idang selection la tip kerteng kum kata ka mi ka ba ila pelaj hau benai September ju news nam arajar arpuar hapo ka channel YouTube jeng i ka tip kerteng kum kata ka Gwyneth Alicia Maulong channel pen lap hapo YouTube sobat check ya ki jingruai jeng i